Khubor ka Pyrthei TV. Lawan Rashapi taka Good Shepherd Educational and Charitable Trust. La I admission nagam taka MBBS, BDS, BHMS, BAMS bat QA. Bantip kamania phone haki number khandai nyo sao san hnriu pranot bat khandai pra hnriu laisan ar hnriu iwe khandai pra. Ka Deputy Commissioner Jongka East Khasi Hills District ka kong RM Kurba kala penbena bala penjari daka section 144 CRPC naduk ka khat artrik Naitung arhajar arphulai. Berok kidukan ken haban khang shwa ka shpau beji men. Anam sha bandi yakinu jingdi penbuat de banle yakinu ki kambe an hapok kali. Anam sha shu ban penhe jingruai hajan ki jaka puli ki jaka mani belai dan ki hospital hadien ka shpau beji men. La penjari daka section 144 CRPC namarba ki jumi jing tha jingkulmar hakapon men bat kani ka bu jingma penban yaka shong san bat kan penthotru yaki brio ki baya dinti namarba ka sarkar ka ranjing thmu bante yaka climate change museum bat yaka eco park haki jaka jongka forest hanyo mer upper shillong kinong tre jongka tat forest kila lej banyakren yaki brio ki ba shong dukan ha ding pun baki dai ban mi no nakani jaka kini ki ba shong dukan hangni kidai ki balawan ban shong nado kapor ba pelong ya kayau ba shipor hangni hakapor ba wan ning shop ka klam COVID-19 namar ka jing sngokya halok jing le klam akor jing kinong le nong wan ki ba jubret ya ki jabo ba ki bitar kiyan haka jingking flyover ha omyam ka shnong pelun rengkan ki senglong kmi bat ka hito omyam area haka shpotrik unaitung arhajar arphulai kila lej ban pinkhu ya ki jabo badru ban lum ya ki bilor kiyan bala bret pathar da kinong shangkai suwari hakate ka jaka ka jingking flyover ka dan harut kapung omyam ka judeiro ka jaka ka bakipat ba ki juyengkai ban pet ya kapung omyam rei bun sin lalap baka jingdon jongkani ka jingking ka long penban ka jaka ya di abam bar ka jaka penjabo jongki pat ba nong let nong wan ki Khubor na Kylleng ki benta jongkari kum shiklur AA ka pisa la shatu na Access Bank ka badan ha chuchar Chanpur district jongka Jylla Manipur kani ka bank kala khang na do ka sautri ujumang hadien baklami ka jinga kan at ka bajur ha ka Jylla Manipur la ple byang ya ka bank ha ka lasngi umblai balalap bakumba shiklur AA ka pisa la shatu lalap ba kirunar klapen pra ya ka strong room jongka bank ki pulet kidang tokit benia halor kani ka jingjang ka sarkar kan penyeng da ka statue ka bashispa apusan phun jong ahom general ulachit barphukan haladogar hakajaka ka bahab hajorhat hakala asngi ublai menteri rangba ka Assam Himanta Biswa Sarma ulalum jingalang yaki engineer bar ula batha bakin pendam yakni ka kam hapo usnam arhajar apusau Himanta labtha yo deputy commissioner jong ka jorhan baudei benthong daki ding tawyar yakate ka jaka ka ba an penyeng ya ka statue ula hukum ru iki officer ke badai ben pen yakate ka jaka bakin pentikana baka jaka ka dei ka balong ka ba itanan bat ka bala ban kring yakinong wan jengok kai Pyrthei menteri rang ba ka Assam Himanta Biswa Sarma lapen bena ba manla ki high school hanong kendong kin yo jingaram san klur tingka naka sarkar bakin shna thamma yaki yeng school jongki Himanta lapen bena yakani ba nam ai satya shisin ai hnrei en phya kanu bentan siudap yakani kapisa Himanta lakno baka sarkar barem ha Assam kashna yaki aganwadi center ru kum ki semsiar bat kumta un hab anshna thmailun bat un pelud al phosan lak tengka kawai ka aganwadi center nalor kata Himanta lapen bena baka sarkar Assam kan ajing rak pisa shipau hajar tengka marway yaki sau phau lak kilongkmi ha Assam barka sarkar kan yarak pisa marshilak tengka yaki arlak ngut ki khna samla ka sarkar Delhi kala tha do ka kesh kila board ka ban pet na ka banta ka bit ka byang jong kinong khapsnyo lengba ka te ka board ka sarkar kan yarap shu yaki nong khapsnyo bakin nangla ban penhe yaka kam jongki Nengba ketika board ke sarkar jong Arvind Kejriwal kan yarap pisa yakinong khapsnyo khnang bakin dubla ban pentibet shu yala de haka kam ka baki terai kindan shiphawngot kidkhan jong ka kesh ke labot bat kibat kan thum yo chairman vice chairman bat kidkhan ka sarkar Kejriwal ka yo I baka kam khapsnyo kadai ka kam ka ba im kamai bha bat kilami kitar kat kum ka juk ka ba menta
Henry kinong kaps nyu Delhi Kimdon ya kita kitar bat lengba kani kabut ke sarkar kan ai jingeram bakin thiet ikitiar kitar ki badan ka. Hadin Arsnam Balatwet yu ke special cell jangka Delhi Police kalayok kem na West Bengal ya Udil Muhammad ya ubala jitibru kum Udilum. Kaman shwa ki pulit kila terwa kusnam bakin ai sanpau hajar tingka lada don ba ajing tip syapang Udilum. Kidan shibun ki mukadma persya ya uni ubriu nadu ki kamtu kamluti haduk ki mukadma jangka Arms Act ya kabala pengat yau ha Delhi ha Haryana bat ha Uttar Pradesh. Kajing yok kem yau kadai hadin bala yok jing tip Baudon ha Haura bat ula syong lasa bat kawai kebriu. Kirunal kla yok bandrong tu shispa san pau kilo sok saw na kawai kedukan dijhur ka badan ha Mohana Mandi ha Jaipur. La yok bandring dor yakinong tu lengba ka CCTV kamera ka badan ha kate kedukan. Utrai dukan u hamin ulalam balaja henriu teli ki senduk sok saw. Kum taw la lej ban pet lengba ka CCTV kamera. Ula yoi ba kinong tu kila rong tu na dukan jong u. Ki pulit kila kentui ki trai dukan bakin husiar bha na marba ki bon bha kinong tu na kadaw ka jingram dor palat u sok saw bat ki wei pat ki jhur. Kanong India ka basyong ka basa Amerika ka Gita Rao Gupta kala bam smai kum ka ambassador at large jong ka office ka Global Women Issue. Lapan bam smaya ka da ka Vice President jong ka United States ka Kamala Harris. Ka Gupta kan pelet jengmut bantrei na ka banta ka bhakamiat jong ki Pyrthei. Bat kan pet bakan namdan kanu ka jingle silang khaman lani ka jingnyau po ya ki Pyrthei. Lakha ya ka Gupta ha Mumbai. Kala Shakri kum ka Senior Fellow ha ka United National Foundation. Kala trei kum ka Senior Advisor ha ka CEO Impact. Kala Treiru kum ka Executive Director, but kam hadien kum ka Senior Advisor, jong ka 3D Program for Girls and Women. Kadai kebriu kapala Shempang Bha Hakakam, but kala Longru Kadkon, jong ka World Health Organization, Health Emergencies Program. But kala Badru kum ka Simbut Lampang, jong ka World Bank's Global Gender-Based Violence Task Force. Kidon shibun ba kikam bakabat ha US but ha United Nation. Kala pendep ya ka PhD ha ka Psychology na Bangalore University but ya ka MPhil but ya ka MA pat na University of Delhi. Ka Turkey kala wengno ya ka jing persya jong ka ya ka Sweden bakan long kum kat khat jong ka NATO. Ndai ka Turkey kala bu iki kendon pan badai ban pen imbyang ya ka jinglong khat jong ka ha ka European Union. Menteri rang bahadu ke Sweden, Ulf Kristersson, ulapan pau ya ke jing sengau kemen, baka Sweden menta kelapoi syakabaya stu jingmun, batu Presiden jong ke Turkey, Recep Tayyip Erdogan. Bat baka Turkey kan kersan ya ke Sweden, bakan long dekat bapura jong ke NATO. Unong India wasyong basa Singapore ula syarai penrem dakaba anset patok ya shipau senem tam. Harengkat kekuna ke basau hajar ha ke pisah Singapore. Namar bawla kura barula kenjan yau pulit haus nam ar hazar arpau hakapor baki pulit kilej ban khandra haka yengsa jong u uni unong India udai blatip kerteng kum u Nikhil M Durgudir lapen ngat yau shibun ki kendon bawla syo yau pulit u badang don hakakam ba udi yaki jingdi penbuat kum u ganja baru drugs bat ki wei pat ki kendon kendai ngot ki briu kilayap baru wei lo mensaw haka jingplu jong ka yau dilang ka badan hadoluka ha Mexico. Kading kelasang man kelang nengkong na kawai ka kudam. Bat kala kelang syikiwai pat kibenta jong ka yau, bat kila buon ke jing julor, hakate ke jing ja. La subaru ba kidon kibriu kibla tang knang ya kate ka yau. Bat kila rung hapo jong ka yau rengkat kitiar bat kila senret shwa ban thang pelu bat marsindap ya kani kakam. Kila pet kerat no da kakali. Ketenat forensik kala pentim banaki bayap laingut kidiki kenarin. Kidan ru kumba saupau hajar ngot kibriu kibatrei hakate ka yau ka bahe hadu henriu lak lai pau hajar square meter. Ulu meding obadan hari Janes Peninsula ha Iceland ula Pyrthei. Kajing Pyrthei jong ulu meding kadai nakadaw kajing kenyu kabala buon sengi hakate ka than. Henrei laong ba kajing Pyrthei kadai ka barit pat kambu jingma ye kipat ba. Kibor sarkar kila penmi jingma ham ba ambet bandai tur hajan kate ka jaka. Tikitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentang sengi. Kublai.